khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Bun sien haba ki khun ki kti ki la ngop ha ki jait jingdih pynbuaid khamtam ha u drok, ki kmie ki kpa ki ju ïaleh ban pynkylla ïa ki khun jong ki da kaba leit ban buh ïa ki ha ki jaka ai jingsumar lane ki rehab center, da ka jingshaniah ba ynda ki khun ki la mih na kitei ki jaka ai jingsumar, kin lait noh na u drok ha ryngkat ka jingïoh pdiang ïa ki jingsneng jingkhraw bad ka met ka phad kaba shait ba khlaiñ. Hynrei ha kane kawei ka jingjia kaba la paw pyrthei ha kine ki khyndiat sngi lyngba ki lad pathai khubor, ha kaba ka la mih ka sur na ki khynnah samla kiba leit ban sumar ha ki rehab center kiba don ha Assam, kiba kynthup hapoh ka Alive Again Foundation, ka Better Living Wellness Foundation bad ka Ajoy Foundation, ïa kiba la long trai da u Bah Arup Passah, ka long ka jingjia kaba sngewshyrkhei bha, namar hapoh kine ki rehab center, kitei ki samla ki la shah lehbeiñ haduh katta katta ha ryngkat ka jingshah bom shah tied, tad haduh u pud ba ki don napdeng jong ki, kim lah shuh wat ban ïaid ban ïeng ruh. Ha ka jingïoh ban ïakren bad ki katto katne ki samla kiba la shah sumar ha kitei ki rehab center, kiba la wan mih mynta ka sngi shapoh ka Meghalaya Human Rights Commission ban ujor pyrshah ïa u trai jong kitei ki rehab, ki la pynpaw ba ka jingshah lehbeiñ jong ki hapoh kitei ki jaka sumar ka long kaba shyrkhei bha, ha kaba ki ju shah bom shah tied la kum ki mrad. Kitei ki samla ki la ïathuh ba kitei ki briew kiba ju khmih ïa ki hapoh katei ka rehab center ki ju phah thok bad byrngem ïa ki, lada wan kino kino ki briew nabar katei ka rehab center ki dei ban thok, bad ba kim dei satia ban ïathuh hok ïa kaei kaba ki ju shah leh hapoh katei ka rehab center, lym kumta kin ngat ha ka jingshah pynshitom kaba jur. Sien kaba nyngkong mo ba nga poi shatei. Te nga ruh, ka jingbymtip mo, phah na ïing te nga ruh ngam kwah ïa ban leit rehab shuh namar nga la wan sien. Te ki la force pat na ïing te ban sien nga sngewsih ha ïing mo. Tang la pynjynjar shabar katne na ïing ki ong khie leit khun ba me kwah ban kylla mo. Ym tang ka doh hynrei ka mynsiem mo kwah ban kylla. Te nga pat ha ka jingithuh ïa uta u trai kan Bijay, Bijay. Ba sa ad marjan dong nga dang long nga ong aw briew ba bha ma na briew ba na dong ei ma. Wan ha ïing ai kren ei pynbeit pisa ei mei la shu sei pynstad pisa ai beit. Ong oh shatei ka biang lut oh ka gym ka don swimming pool ka don ka jaka lehkai ka don den da leit ka men kein. Wat ba poi pat ka long da kumwei. Nga poi day one ki wan pynpynsum te nga la kmen mo ban ïoh sum namar ba kan lait ka suffer jong nga. Pynsum tang shi mok ar mok ïoh sum la shah phah ïalam noh sha kamra. Te ha detox. Teng teng ha ka suffer ngam lah re ban shong hajuh, ban shong hajuh te ngim neh re. Te hadien ki ïa da ïeng da ong ban kwah ban ïaid ruh shah wan shah shoh shah dat. Hap shong hap thiah beit. Te ba ym lah ban thiah ruh hap thiah beit. Te ha kata ka sien kaba saw ba san to nga la lait na ka detox. Nga poi kata schedule one. Ta schedule one ruh ïoh thiah ruh tang saw san kynta. Da wan kyrsi ruh shah thap da thap beit ut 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 la wan kyrsi ruh kat. Dam khie ruh ym long. Teng teng thiah ruh dang ïoh thiah dang sawbang mo ka thiah thiah. Ki la leit kyrsi sha sha wi wi ki room. Hangto da ki wan ki la shoh ki la dat biang. Ap khie. Te dih sha mynstep ruh ïoh tang iwei ar tylli biskit. Da pan biskit ruh shah shoh. Te breakfast ei ruh kumta hi. Breakfast ei ruh ïoh kumta hi katne khyndiat khyndiat. Thngan mo ngi te dang lait suffer te dang thngan beit ïa. Ki shoh beit. Da kren nang khyndiat sur ruh la shah shoh. Da wan ki briew shabar wan peit ki bahaïing ruh la phah sngap jar beit. Da kren nang shi kyntien la shah shoh. Shah dat. Kumta hi. La shu buh da wan da kylli ei ki la byrngem lypa shuwa. Peit na tang shu bakla ktien ei ei te mut mynshah. Kumta kumta hi leh ei. Ngi kwah la ka jingtieng te mut kin ma. Ban kren ei ma ki la da byrngem lypa ei. Long tieng kin ngi ruh ngi syier ngi smier. Ngi teng shoot bniat ruh da ngi la announcement miet ha prayer. Oh ba ym ïoh shoot bniat mynta la shu taïew. To mynsa ïoh mynsa ïoh. Ym ju ïoh hi ra. Ïoh ka shisien shu taïew shisien ar taïew. Ïoh shoot bniat. Ki counseling ki ei ki ïoh. Counseling ruh teng teng da wan u trai ngi khot ngi peit ngi kwah counseling ngi one by one ma. Amen sa wan hadien hadien ta shu taïew shi bnai. La dap shi bnai ruh ym wan. Ngi hap ai counseling hi ngi. Teng teng kitu ki junior ki ai ki senior ki junior. Te ngi la kiew senior ma ngi ngi hap ai kylla ma ngi ka counseling ki. Ngi hap tip hi shaphang ka addiction, shaphang three four, shaphang six niam. Ngi hap batai ngi lut hi ngi da. Te katu teng teng dam lah ki jingduwai dkhar ruh ngi Khasi shi ngi tip noh jingduwai dkhar. Dam lah ruh shah bom. Shah bat ki kti ha grill shah bom, shah bom dusmon ha. Ki bom ruh kum ki blang ki masi ruh ki bom. Ki bom beit briew ym tip ra dei na ei na ei ruh ki bom beit. Teng teng da ong map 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 ruh ki map hi ra ki bom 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 so beit. Teng teng ka ja ei ruh ka ja ruh ki khat lum beit. Da ong bym lah bam ei ruh Phah bam beit jubor. Bam 2 kynta 3 kynta hap bam beit. Te teng ngi peit ïa ka jam tu jaw ki ummat eh man sien hap bam la ka bam beit. Tai hi. Tai hi. Katu ka dur ba shah shoh tu ki khynnah ka dei hangthie. Ka dei, ki dei kiba wan alive again hi. Ba leit ïa alive again te ki dei tu shiteng miet ki shift shatu, shift shatu. Te kaei ka daw pat de kaba pynlong ïa u Arup Passah ba un thok, un ong ba kam dei kein hangtei ba la bom. U thok te un nai thok hai ba u la tieng kein ma u, un thok hai. Mar u dei trai ma u hi shatei ka Mangaldoi ruh. Na buh ïa u khynnah ha alive again, na alive again pat teng teng kin da bna ba wan ki seng wan checking to inspection ei, ki la shift nangtu shatu, nangtu shatu, nangtu shatu. Ki buh noh khynnah ha alive again tang kumba 70 ngut, 80 ngut. Hynrei ki khynnah hangtu ki don kumba 150, 170 baroh. Nangtu ba ki shift, da shift shiteng shiteng miet ki shift. 2 baje, 3 baje, ka siew khynnah ki wut rar rar plak. Shift. Teng teng sipar ki ei rum jioh rum phong. Katno phi ïa siew ïa kane ka rehab center shatei? Shi bnai. Shi bnai. Shi bnai ki don jait jait ïing ba. Ki don kiti bym lah ei ba shim 15,000. First month. 15,000? Oh, 15,000. Ïa ngi ruh 15,000. Shim sa ka bai wan pick up ruh. Bai wan pick up shim 2,000 shiteng, 3,000 bym duna. Em, kata 15,000 per month, monthly hap siew? Month, monthly mut first month 15,000. Mut second month lah ban shim noh 10,000 ne 12,000 ne tai. Te la poi lai bnai saw bnai. Oh, na ba ïoh, la ïoh duna la 8,000 mynta. Stock beit shu ai daw beit sha ïing. Teng teng ding ong i, oh, la dap kata bnai, la kwah mo kren phone shi. Manipulate ïa ngi nangtu shatu, nangtu shatu. Ong, oh, na ba ni ïing me kim pat kwah kren ïa me, eh. Te da ki kwah kren ïa ngi ruh, manipulate ïa ngi na, oh, ba khun phim pat long dang shad khlieh. Dang mood swing ka khlieh, dang shad. Manipulate nangtu shatu, nangtu shatu. Da pan shi pan phone ruh la shah shoh. Shah bom. Da phah, da ong ban ïu, phah wan shon dur. Lyngngoh kan passport size kumno hap rkhie ma. Passport size ym ju rkhie. Dam treh rkhie ruh, phah rkhie jubor beit. Te mem rkhie men shah bom, hap rkhie ïa ngi ha jingtieng shah pyrngem. Kumta beit ki leh. Da ong kwah kren phone ki ring ki video na kumta. O khun phi o la sngaid la pulung. O la rkhie o kmen eh. Hynrei ngi shu pyni tang na jrong ka jingkmen, hynrei shapoh em ka mynsiem ka jingdung du shah te. Ki shah leh beiñ shatei ka bom kai. Ki pyrkhat ïa ngi kum ngi dei ki ksew eh. Oh, leh kum ngi dei ki criminal ne ngi dei ki nongrape ma. Ngi dei tang ki addict ma. Hynrei ki leh ïa ngi pat la palat te ki la leh. Shoh ki bom palat ki ksew. Teng teng na pdeng ba bam ja ruh. Hap leit khat ïa ki ksew, hap leit ñiad kumjuh ksew. Haduh kata ki leh. Phi kren, ne? Phi kren. Phi mano ba ïalam ïa phi shatei ki na? Ba ïalam te ka jingleit nyngkong ka dei ba na ïing leit kren ïa ka SYC. Ka la ïa kren ei te la phone Bah Isaac, Isaac ne Isaac. La phone ïa ong ba 8 tarik leit September. Te ong ban ap ha Umsning ha pom. Te dap hynñiew shiteng phra duna ïa utu wan shaw. Bah Vijay Hilarius Tun bad ki pick up team jong u wan shaw. Te hatu ka pisa phi lain te ngam tip ai na ïing ha kham i. Te la ïalam la poi sha live. Poi sha live ki shim ka bag ei. Ki pynlaw ka jaiñ ei. Ki ïalam ha kamra sum ki theh um armok. Sa theh ba detox. Ki ong detox, les ngi ba suffer te addict. Ngi donkam em ka drip ei. Ba ngi suffer ei. Kim ai ka drip ruh. Pynshong beit kumtu. Ban kren ruh ym ïoh, ban ïeng ruh ym ïoh, shong shu thiah beit. Ki wan ai dawai, ki wan ai dawai, tip dawai aïu aïu ruh, da kylli ruh kim ïathuh, hap ang, hap ang, shu kawang beit, hap dih, ai ka um ngi dih. To, ngi la poi ha live ka dang mih ki sngi la ïaid ki sngi em. Kam biang hi ra, shah ai trip beit. Ban hala ym long, ban ïakren ym long, hap shong class ei. Te wat la kata nga hun ïa kata ka treatment nyngkong mo. Te ynda dang la dap shi bnai, shi bnai lai sngi. Nga poi sa ka shah shoh. Jingshah shoh ruh ym dei i daw ba heh. Dei tang i daw ba baroh hapoh schedule, khynnah schedule jong ngi baroh ki ong ba la thait ha kane center ba ngin sah. Wan ngi ong kein da dei ba ngi lait ngin ïa phet. Te ngi kham leh hi ruh wat la kata ngi kham leh ta ïa kata. Te ngi la klet noh, ma ngi lei ngi la klet. Te hadien ar taïew ne lai taïew ki tip kumno, wan sei beit, wan sei beit. Kita myn myn tam ïa ngi sei shu bom beit. Bom ruh bom na kjat, na ki khohwah, na ki lbong, na ki met ei, bom tang na sla kjat. Na ki pait ei bom. Te dep nangtu wat la kata ra to tharai ïoh nga la leh bakla ki bom, nga accept ïa kata. Te ki transfer noh shapoh Better Living Mangaldoi. Da la poi shatei kein ka wah sa ka jaka. Shatei shah leh beiñ beit. Kawei beit ka kamra, eit hangtu, shong hangtu, bam hangtu, thiah hangtu. Ym ïoh shuh ban tang ban peit sha ka grill ruh shabar kim shah. Tang shu leh bakla la shah bom. Ki la ong beit wat ju peit ei shabar ei. Te ngi ïoh ja ruh shana lai tylli da kham sniewbok ïeng last u lain ïoh tang ki snep shana. Phan ei u dai khlem u, u dai tang da ka um da thah beit ki theh. Mluh um don ei da ngi kren um long. Lada ngi ong ruh um long, ki dei ban bam. Ka jar sien ba la khat ma ki, da thaw sniewbok ngat shibun ngim lah bam em, hap bam. Dei ban bam beit. Te ki don ki ba pang ei ruh, ki la serious ruh, ngi ai dawai mai ei, da la is ba la serious briew, sa wanrah, wat sa rah tu leit hospital. Dap kumba 4-5 kynta wan ong ba la ïap. Te ngi katkum ngi lyngngoh em ngi ki khynnah kumno kumta ma. Te shu bakla ma ïa ki ba pang em tu ba sip kjat ba tyrsain ei ki ai bam da ka boil ei. Te ai bam da ata lai tylli ata ba sdang ba sdang dang ïoh. Breakfast ngi dang ïoh 11 baje ei. Te lunch ngi dang ïoh 4-5 baje. Dinner lei la ïakren du ar shiteng 3 baje. Ngi thiah mynmiet 1 kynta 2 kynta shah kyrsiew. Ba phi ngin ïakren ha jingshah ruh ym long re shah pynïeng kren baroh shi miet. Te ka wos em ïa ngi, ngi ong ba ngin leit kylla, ngin shong khuid, ngin shong jaiñ ban shatei. Ïa ngi ha Mangaldoi la treat kum hapoh jong u ksew, ym dei ha jrong jong u ksew. Authority ym ju wan, wan kai shisien, wan kren da ka jingsngewheh, da ka jingsngewkhraw. Te por ba ngi shah bom ha Alive ruh, la dep shah bom sha tu hapoh Alive ïa ki briew jong ka Alive. Ba bom ïa ngi da u Shahid, ba tip da u Dakhar, bad ki team jong u, Siddharth, ba bom. Ki ong kumno ap da wan sa HYC. Te wan sa jong Bah Isaac, kum lashai wan sa jong Bah Isaac, ki bom. Bah Isaac te um bom, team jong u ki bom. Te ïa nga ki kham bom, ki bom ïa arngut, ba dei ba shah shoh lang bad ngi. Ri Simon bad ri Teilang ki bom. Te at least kim dei em ban leh kumtu, at least ka dei ban kylli ngi ka kjat ban ïaid ngim lah shuh ngi la paring. Plus kata dep bom ruh ki ai consequence. Ka kjat ngim lah shuh ban ïaid. Ka la at ka la sip. Ngi hap ban trei ka center baroh kawei, ngi hap ban shu paring ka kjat. Dam trei shah bom shah shoh shah dat ei. Te ka long kaei kaei kaba lyngngoh em kata ngi leit ban shong khuid. Ngi dei ki addict, hooid ngi la leh kata ka kam shabar ka bom long ei. Ngi accept wat la kata ruh. Kim dei pat em ban treat ïa ngi hapoh jong u ksew. Ki dang ai bam bha ïa u ksew, ka don ka ksew hapoh Alive. Ka kyrteng ka Happy. Ïa kata ai biskit ar ar paket. Ïa ngi u briew ai biskit ar tylli. Da ngi kren um long. Da ngi kren ruh em, shu mut ngi kwah em ban kren ki authority. Da wan authority ngin kren. Te da leh authority ki senior ki taking care ki ong ki la shim trip ïa ngi. Balei me kren ïa authority? Kumta um long ban kren ïano ïano ruh. Tang ba haba shong hapoh klas em, tang ban dem ruh um long. Hap ban peit beit kumne. Symbol ong peit te peit, ïeng te ïeng, shong te shong. Kumta ki leh. Te wat la kata ruh ngi accept ïa kata ma shong. Da la poi shatei shapoh Better Living kein. Ka center ka dei kaba worst tam kata kein ka center. Bom briew ba shoh kaba. Bom thut tlap dep bom. Thep pynkhana thep um sei bom biang. Daw bom, bom myntoi ra. Bom. Hooid ki Khasi jong ngi kim bom. Ki bom ki Dakhar. Ki Khasi jong ngi ki senior ki taking care itu by order pat kein. Lada kim bom ki shah bom ki la kim bang se kin hap bom. Te dang ïa ki sngi kumta hi. Ym ju biang ka por, ka por ka lunch, breakfast, dinner lei. Ngim kwah shuh ban kren ïa kita namar balei ngim ïoh te ka por ba biang. Khamtam ïa ki addict te kiba dang shu wan bapli kum ki shi taïew ar taïew ki dang thngan em ki dang lait na ka safar ei. La kata ruh ym ïoh. Ïoh bam ruh. Ani along palat sha ki along mynsiem shu rit beit, ym ju heh mynsiem don ha center. Na ïing ngi leit da ka jingkmen mynsiem. Pyrkhat dih dawai nga pang, ngi pang san sngi nga pang khluit dih dawai san tylli. Ym tip dawai aïu aïu. Phone sha pan pisa 10,000. Hana ba u khun jong phi u pang jur. Donkam pisa ban kit hospital ei. Ai pisa katno 10,000. Te plus kata na ïing i mei dang ai sa bai jingbam ïa nga. 1,000 ryngkai ong sa pynthied jingbam ei sa ai. Wat ka slai kong hana don ka kantin ki mat shim na kantin. Tang ban mih ha baranda ngim ïoh. Shaei kein kata kantin. Shuwa ban leit nangne hana don ka pool, don ka gym, don counselling, don madan football. Da poi shatei ïoh sngew ban da ka sound jong ka train. Madan im don, im don. Ka long kaba lyngngoh em ïa ngi. Ba la katta katta ngi shong ngi la poi hapoh te ma ba ki ong lock and key te. Ngi hap ban shong beit da ngi leh ruh da plan kaei kaei ruh ngin ïakren tang shu shong pyllun. Shong pyllun kumtu tang shong pyllun ka mut la wan la shah sei la shah shoh. Hana ba plan phet ba kumne kumtai. Ba ngi ki daw ba shah shoh ym dei ki daw ba ngi leh ïa kaei kaei. Teng teng don kiba pan ïa ka bam ruh em. Tang ba pan ïa ka bam ruh ki shoh. Ki don hok seh ban leh kumta. Wat i mei i pa ruh kin pat leh kumba leh ki seh. Da wan ruh authority da wan ju kren da ka ktien babha da ka sih ka sang kren. Mesia nga nang ngan kane ka ktien ngan ym klet ngan nang kynmaw ïa mesia ngin bom da me dang jem dang long ngin kit ICU da me jem ngin wan thep ha center ngin sumar katno bnai men jem ngin tip lada me ïap ngin thep ha purni ngin teh da u maw ngin bret sha dam. Kumta kren authority ïa ngi. Te tang kita hi ïa kiba nga ngat ha kata ka center nga ïathuh ïa kaba dei hi. Katno bnai? Ma, nga sah tang hynñiew sngi ngan dap lai bnai. Nga ruh nga lei ba dang lai bnai hapoh nga la ïohi lut nga la mad lut kiba la sah da ki snem pat bapli. Bun kiba don hangne ki la sah tam ïa ka lai bnai. Ki bun kiba don hynñiew bnai shi snem kiba la ar snem ki don. Khat ïa nga lei ong kumno shi ïing i mei na. Oh, u khun jong phi u la leh bakla u la shah shoh hana phin sa ïoh kren phone hadien lai snem. Ngin sa pyllait ïa u hadien hynriew snem. Kaei kaei ka plan ban shna pisa em kata. Lada kam dei ka plan ban shna pisa ong ta ka don rules kata ka rehab ban set ïa ngi haduh san snem hynriew snem. Ban ai kren phone shi ïing lai snem. Kam don rule kata. Mynta pat baroh pat phi ïasngew kumno long ka situation jong phi, phi la sngew clean ne phi dang donkam ban leit sha rehab ne ka? Em, katkum ka jingsngew ïa nga marwei kiwei te ngam tip, nga te ngam donkam shuh. Nga la wan recovery lai bnai plus mih na ïing shuwa ban mih ban leit rehab ruh hynriew sngi shi taïew nga kham dih shuh. Nga la recovery hi na ïing ïa la jong. Te nga poi shatei ruh nga kham dih, wat wei dawai ruh nga kham dih. Te nga lait beit kumtu kan, nga lait beit kumtu mynta te nga sngew la biang, mynta nga sngew tang tang sngew ktah kan ka met ka phad kum ki khohsiew ki ktha ki lbong ngin ïaid teng teng ha por ba ïaid ngin hiar step ruh a long ba khliap na balei ngi la shah bom palat na ki sla ka jam. Sa dang ïa nga kwah kylli na phi. Long phi sngew kumno ka situation ha ka state jong ngi ba kim don ki proper rehab centers na ka daw ki khynnah bun nangne ki ïa leit wad other rehab centers. Phi sngew ba ka lait bha ka duna bha, kaei ba phi sngew ba ka dei ban trei ka, ka dei ban. Ba ka kum ha poh state la jong Shillong ma ki don ki rehab katto katne tylli wat la kata ruh ki dang duna hi ïa kata. Te hapoh Shillong Love and Care te namar balei ïa ngi phah shatei ba na ïing ngi dei kiba duk ïa ngim lah ban siew kum ha Shillong 10, 15, 20 hajar ngim lah. Te ka don sa ka HYC ba ong ngin ai jingïarap da kiba duk ne kiba suk ngim leh shiliang. Ka daw ke na ïing ki sa leit ki sa mih khmat ha ka HYC. Ngim tip nga te ïa ka jingsiew ngam tip katno shi bnai katno katno namar ïa kren i mei ïa kren na ïing nga kham kylli katno katno shu ong ban leit nga leit beit. Te kata hi ngi sngewkmen hi ba ka HYC mo ka la leh ïa ki kam isynei ïa ngi. Tang ba nyngkong ka kam isynei kein hadien ngim tip kein ba kan long kumtu. Kata hi. Ka mut na ka liang ki HYC hadien ba ki la dep buh ïa ngi sha re. Haduh mynta ju don ba wan kylli ne ba wan kyntu ki. Mynta wan em kim kylli phi long kumno, shu ong phi long kumno. Te ngi pat te by order te ngim nud kein ban ïathuh. Itu sha ban wan ki HYC ki briew hangtu Alive ban im ha Alive hi kata ba shu wan HYC. Wat la kata ruh nga dang i tang arsien. Shisien wan ban bom ïa ngi. Shisien wan ba dap snem Bah Hilarius Sohtin u dap ba shong khuid cleaning ïa ba la dap san snem u Hilarius Sohtin. Wan ruh wan da jingbuaid. Bah Isak wan da jingbuaid bad ki team jong u. Te wat la kata to ka dei ka sngi enjoy ngim lah ban ong kata ka sngi enjoy hi katu ka la dei. Ha rehab kam ju don em kata. Ym ju dei ban wan buaid kine kumtai. Ai. Te wan tem jingrwai hi bym long da la shad ma ngi khynnah. Da khynnah te bym ju ïoh bapli ha rehab. Ki kmen em khamtam ki addict. Tip ki addict ki long kumno shabar. Ngi ïohsngew ktien ba kham jaboh sngewtynnat. Ngi sngewtynnat em rehab ki wan tem. Plus da la dep da la leit ma ki shah shim trip pat ïa ngi. Balei me leh kumta na. Dei ma ki ba pynleh, dei ma ki ba pynjot. Hapoh center pynïashun Khasi para Khasi. Ki thep khnang center in charge, taking care, senior, night guard, schedule in charge. Khnang ba ki kin peit ïa ngi hapoh center. kin pension kein. Ïa ki kin ai bun u biri, u biscuit, ne ki coffee ei kin ai, kin kmen kein kito ki senior, kin care, kin charge ei, kin kmen khnang ba kin ïoh shim trip ïa ngi. Te ïa ngi khynnah schedule ym ju ïoh ei ei. Ïoh beit tang itai breakfast, lunch bad dinner. Ym ju ïoh ei ei. Biri ruh tang uwei sngi ai. Kata ka dei sha Better Living Willingness, ka dei ka shnong Mangaldoi. Ka center ba worst tam na baroh khoit. Ha ka jingshem jong nga te, naduh ba nga sah shatei te, kumba ki ong te ba ki don kita ki nurse, kita ki doctor te, ka jingshem jong nga te ngam pat ju ïakynduh ruh mo ïa kita ki doctor ei. Ki nurse te ki don hi tangba ki check ïa ngi, ki check kita ki pulse bad BP. Te sa kawei ruh te por ba ki wan ai dawai ei, por ba don hapoh isolation room ruh. Te ki wan ai dawai ei, ngim ju tip dawai kyrteng kiei kyrteng kiei, ngi shu phah ei, pynlih ka um, thep dawai te ngi shu nguid beit. Te kata ruh dawai ruh ngi sngewthuh hi ba ym da ïarap haduh katta katta, tang 30% ei. Ngi la ong ïa kata ruh ki ong ba ngi hap ban ïaleh hi na ka bor met te, hooid ngi donkam ban ïaleh mo, hap ban ïaleh hi hynrei khlem ka jingtip pat u dawai u ba long kumno, don infection ïa u, don ïa u. Te ngi ruh shu dih beit. Te ngi da la pang u briew ruh khlem check up, khlem medical check up, khlem ei, shu beit tu mat, shu wanrah ei ki injection ki dawai ïa u, shu pynlih ïa u, khynnah ei. Te don ki bym jem, don ki ba serious ruh. Haduh ki ba nga shu ïoh tip na ki paralok ba sah lang ruh ki ong ba phone sha nga, pan pisa ba la ïalam check up kumne kumtai, dei kata ka dawai pat ym ju ïoh, pisa ba ki pan beit. Te sa kawei ruh ka counselling ei ei ruh ym ju don hi re. Namar don tang para mane hi kiba sah tu, sah slem. Shu ïa khliew jingmut, ïa syllok tang para mane hi, ym don hi re kata counselling ba ong ka counsellor ruh ym ju wan re, ym da wan ruh, ktien si sang suda hi kuren. Te bun sien ruh shong tu jaka ngi kwah eh ka jingleit jong ngi ban sah shatei ka long ban kwah ban kylla mo, hynrei shong tu kumno kein kylla. Haba kum kita ki jingjia mo, ki i beit la jong ki khmat. Te dei man ba ki leh shari shani shatai ruh, i beit tu kumne kumne ïoh. Shabar na kata ka rehab te kim i kein, hynrei ma ngi pat i, ki wan kiwei kiwei ki kiew ba nabar ruh, ki HYC ei. Ki la ready pa, ki la ong pa peit, ïa sum ïa sait, ki khuid, kine katai, katai, ki la wan kine katai, ki tam ta. Ka jingthiah ei baroh khoit ki patient ei, patient ei ki don kumba 150, 160 ngut ei. Ki la wan ki pat, ki la buhrieh ei kita ki 60, 80 ngut, shong tang kumno kumno ngut. Te long ki wan kiwei kiwei ki hynrei ki HYC, HYC te ki tip hi ïa kata. Namar ba ma ki ba phah ïa ngi shatei. Long ka dei ka mon jong ngi hi, dei ki phah ki shatei. Ka admission form jong ngi ka dei ha kawei ka center ba kyrteng Alive Again mo. Hynrei dei ngi la poi hangtu pat, ngi shong kumba ar bnai lai bnai ngi shah transfer noh sha kawei pat ka center. Ta kawei pat ka admission form. Ka kyrteng kaei kata? Ka kyrteng ka Joy Foundation bad ka Better Living. Te nangta ruh ki transfer sha kawei. Te ki pan pisa to ne ïa ki ong ba phin phah sumar ban ïalam check up ïa phi. Ki ju ïalam ne em ïa phi? Ïa nga te ki la ju ïalam mo. Ïa nga ki la ju ïalam, ki la ju ïalam check up ïa, hynrei por ki ïalam check up ïa nga ka jingshem jong nga te ka long ba ma shen dep check up tu. Kata ruh ym dei shapoh hospital, ka dei hapoh clinic. Te ki ïalam check up tu ma shen dep ïalam. Te kham ïoh pyn ïa tang ka report ruh kham ïoh ïa. Shu thep ïa nga sha kali shu thep. Te nga tang la poi sha tu hadien arsien ka sngi nga kali ka report. Sngap beit ki ong tip ïa. Te wan tau ba dei authority. Wan te u peit ïa ka dur jong nga, u kynmaw tharai ba la ïalam teng ïa nga shabar. Te u kylli nga u ong ba nga sngewbha ïathuh ïa nga, nga wan te sien tam ta, te u ong ïa nga. Oh, la te ha kata ka por la don ar taïew. Te u ong ïa nga, oh, nga klet noh ka report jong me. To, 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 to sa pynkynmaw sha nga to. Te ngam tip ïa ba nga long kumno, nga long kumno ruh. Shu phone mih sha i mei te i mei jong nga, i mei jong nga ruh. Kita report nga shu ong ïa i ba ka long kumno, i ong ïa nga tip ki ong ka biang tam ta. Tam ta te nga shu ong ïa to. Te nga te shabar mynshuwa por shuwa ba ngan sah shatei ruh nga don jingpang kein. Don jingpang, dih dawai ATD. Te nga don jingpang te poi poi hato ruh. Nga shu ba ngam sngew pat sngew biang hi kein kata ka jong ka met ka phad te. Te ki ong ïa nga hana don't worry bro, hana will cure you without medicine. Te nga ruh ha ka jingshah pynïaid te mo hap sngap, hap sngap. Te ngan leh kumno. Te sa kawei ruh bun ki don hi katto katne ki paralok parajor ba sah lang shatei ba pang ba shitom ki khlad noh ka jingpang ba shitom. Te tang na ka daw ki ïoh ka jingsumar kaba biang kein. Namar ba khlem check up khlem dih bit mo ki dawai. Te shu kawei ruh na dong sha dong ka long beit pynbiang, ka long unfair beit kano kano ruh katba ki leh. Naduh ka bam ne, naduh ka thiah ka dem, naduh ka shong, naduh ka ïaid ka ïeng ruh. Ka long beit ka bym sngewhap, ka bym sngewdei no no, kam sngewkop ban ong ba ka dei ka rehab. Wat da ka jail ruh kam long kumtu. Kam biang man ka jail man katu ka rehab te. Nga marwei shimet ka sngewbha kumta. Phi pat phi la ju shah bam shah tep? Nga te ha ka jingtyngeit ka jong nga bad ka jingsyier mynsiem te nga sumar kein lade hi ba ngan lait kita kiei kiei baroh, dei ba nga i pat ïa ki paralok parajor ba sah lang te nga don kita ka jingsngew mo, kum jinglong briew. Te kita hi. Na kaei ka daw trai ki ju shah bam ki khynnah? Don tu ba tang na ka daw ba ki pan, ki kdang ja, don ki pan bidi, ki kwah dih, don ki kwah biskit. Te don na ki ba ki shu ïakren tu para ma ki ruh, ki la ïa long ba ïa gather lang tu circle. Ki ong ba ïa plan ne kane katai, ïa kren sni kane katai. Sa kawei ruh don ki ba pan mano ba jita kam don mano. Teng teng ki wanrah 1 kilo, ki pynbam 1 kilo ruh tang na ka daw ba pan mano. Ki leh mynta. Ta de bun, an ka bun jait ha ban jer te kita ka long. So, kam don ba la klet ruh ban pynmaw shuh ruh, hynrei sa bit sa jingshrai jingdom pat ta de ka long tang kata. Chandok ke? Te nga te nong ti ne tu nga dang shu wan tang da ki sngi. Ngam pat da mad ïa ki bnai kiei kiei mo. Mar syn wan ruh ki pynlait ne ket ïa nga. Mar syn wan ki pynlait ne ket ïa nga tu ki check kiei, phah ïaid ïa nga nangne sha room. Ki pynsum ïa nga hangta ar tylli ka mok, ar mok nong ka um. Pynsum ïa nga mo. Dep tu ki pynsei ki jaiñ ruh ngam ïoh hi re ban ktah hi ka luggage ka die ruh. Pynsei ka tracksuit kaei kaei mo, kaba ki t-shirt kiei ki pynsei na tu te. Nga ngat detox room, nga ngat, nga lyngngoh hi lade ruh nga ong kumno mynta mo ngan shu thiah kumne, shu long kumne, ngam ïoh ban ïeng, ngam ïoh ban leh kaei kaei ruh, ngam shong me juh. Kumno kumno sngew noh, sngew pat mo, U Blei, nga dang ngat tang te ki sngi namar ba kata ka sngi shuwa ba kane ka leave kan leak, nga ïalade nga ïoh pang noh. Nga ïoh pang la, mat la dei ka gastric nga ym tip namar ka bam kam biang, nga poi noh sha hospital kein. Nga poi sha hospital te without knowing hi, na ïing kim tip hi re ba nga don shatei, kim ïathuh hi re. Nga poi ICU shatei, nga kwah ban i mei ruh kim kwah hi re ïa nga ban kren, ngam ïoh hi re tang ban kren hi ruh. Te kawei pat de ka long ba without permission ma na ïing ki kloi ne em ban ki ïalam ïa ka hospital VIP, hospital kaba rem ba hospital na ïing kim tip re mo. Kim ïathuh hi re na ïing la ki lah ne em ban siew ïa kata lane mo. Ki don ne em ïa kata ka pisa ban treat ïa nga namar ka pisa ka dei ba rem mynta mo. Te kam ong hi re kata ïa ruh ïa lade ruh na ïing ruh ka jinglong ka jinglyngngoh mo. Ki shu ai da ka bill, ki kham kylli re, ki kham ong hi re ba permission, without permission ngan shu ong noh. Without permission na ïing kim tip hi re nga ba ngan sa lut kata ïa ruh shu pynlut beit ta ka mon long. Ka don ïa te shu net ki leh khnang ïa te kane kane baroh. Kata ïa nong ha? Ha? Ka bill te ngan ong noh la poi 70 lak duna. Ka don ka slip ha nga ruh. Ha ïing ma nga kham rah mynta nga lah ban i lada ki pyrshah ki pan ïa nga. Ngan pyni bad slip ba dei ba dei ruh katno ka lut ïa. Namar ka jingpang ngan leh sien ong gastric ka ban lut noh tang 1500, ki leh khnang ki ïalam khnang ïa nga ta hospital kaba rem. Na ïing kim don ïa ta ka pisa. Rem ka jingtip ma na ïing na sem. Ki shu leh beit ta ka bor te. Ki shu ïalam beit ïa nga shatei na ïing ruh shu ong beit, oh khun phi u biang ne, ho ki phone ïa tu ma. Ki phone i pa ïathuh ïa nga, ho ki phone ma me don hospital dei tama ki ong me biang. Kim kylli re kata ki kloi ne ban lut ne mo kata ka pisa kaba heh kata ta. Kim kylli re ki leh ta ka mon pynshong ïa nga VIP room, don TV, don ïa nga ruh nga lyngngoh ïa lade mo. Tang ba da hadien pat de mar syn tip ïa ka bill nga ruh ïa lade nga lyngngoh. So nga lyngngoh namar ba kaei kaei ba ki leh em, ki leh khnang de. Ban pynsaja ne ban pynleh kaei kaei kein mo. Na ïing na sem. Tang kata nga te ba nga shem ïa lade sngew hi mo. Shuwa ba katu ka news kan leak noh na tu ti. Nga phet na thien hospital. Nga phet noh na thien hospital, ki ïoh bat ïa nga, ami surok ki ïoh bat ïa nga. Ka long ba thaw ba bok ma. Baroh shi miet nga shu lynga, nga ong lashai hap ban leit biang te kin bom kin shoh ïa nga. Tang ma pat la thaw noh, U Blei mo la kren ha ki kmie ki kpa ne hano hano te ka leak noh ta ka news. Mar syn leak ta ka news te. Na ïing ki phone, ki wan shaw noh nga, so ba nga bana ba don hospital. Wan shaw. Katno 2 kynta ki shong hospital tang ban sei ïa nga, ka jingktah khlieh ba kata ka pisa ka kiew tang haduh kata te. Kim ïoh ban sei shuh ïa nga, ki la shu pan ram nangto nangto ruh ngam tip mo. Kata te nga ktah phi namar ba at least ki la dei ban tip, nga shu ong beit ki la dei ban kylli shuwa na ïing na sem phi kloi ne em ban lut ïa i dei. Dei pat kim don da kum kata, ki leh beit ha ka mon de. Tang kata nga te nga ktah hi namar ba nga leit shatei ruh nga ong i papa wat ju pynlut ïa nga shi tyngka ruh. Ngan leit shim dawai na ni Bihar, nga lah hi ban kylla namar nga don sha tang ka mynsiem te ban kylla. Hynrei ba ïa ong em, mem lah, ka daw leit shatei. Ka jinglut kham duna, kin ïarap kita ki seng kiei kiei. Te nga leit kein, ngam bana pat ba kata ka jinglut kan poi haduh katta, kaei kaba ki leh ruh ngam sngewthuh sngewthaw namar lada nga don hospital, ki don kita ki nongap ïa nga mo. Ki nongap ki don. Ngam lah ban ong lehse ki dei ki briew lane ki nongtrei jong u Bah Bijay ruh ngam lah ban tip. Tang ma pat ïa nga ki pynpaw ki ong ma nga dei patient ma, nga ruh nga dei patient kumba long ma phi, hynrei pat ïa nga la by order ma, tang ma ong no. Ki ruh ki don hi kaei kaei shalyndet. Kita kiba ap ïa nga kan, ki don kaei kaei shalyndet namar ki ruh ki ïoh bat kali, ïoh rah shane shatai. Tang kata hi nga te.